To hagan ka janmet ka mamanta hadin ka wangi na kaliang ka joint action committee hapleng jongki kenhun seng balang bapher apa ka wangi layo panya perkhat panya tai halor by day bat kateka singi penkot ya ka tamasa cherry blossom hate hapo bohrumbong kurkalang ribo district te kumtu kumba pilai i haki tu kisngi ki por ibadap haka wangi na kaliang ka JSC hingi klep pat asong thai halor berpersya ya ketika kat terik ke bahap kasih ublay dewai ngina leng JSC ngimdan kata kajing persya ya kenika ciri bersam hendrai tik baik tang ketika singi penkot hakaba kum kirungi kristan hibro ki burom ya ketika singi ublay te hakani ka jelmet ka mamenta ke ai ka panggil ayo penya penbait agilang ka JSC kelong ba ngilai yamer jumut ngilai rai ru kawai hakaba angin penlong no daka public meeting lane ka jinglang pai ba kaba salong ha ka shpo trek men tau benai arja reply ha ka por ka arbaje shiteng sngi hang te hapo yo bharbong te kumta naka liang ka JC ka khot ka wer ya paro ki pai ba jong ka thebri bhoi ki badan ka jing sokhya lor ka ne ka benta te phila baniwan bani ai mesim lang hakate sngi tingim najar keteng ini doru ki kinhon seng balang ki bapher ki riusimen kino kibron ka mesim jong jing sokhya kila baniwan ban ai mesim lang ini hakate ka sngi skotrek bunai ba mentahi arja reply hak por khat arbaje sting sngi hate po yo barmbong te kumta ni naga liang ka JC in pelong ye kate ka jinglang pai ba na ka bajahi kum kadak ka jing persya ya ka sorkar hibrok kowe ya ka jing bom sngap ya ka jikut ka jing nam ka jungi ya ka jing bom patiau jong ka sorkar te ni nakaliang ka JC ngin pen i kum kata kadam ya ka ba ngin persyak bai hi ya ketika khat khna direk ka sniwan penkot ya ka ceri blossom respon